Ki paralok baroh kiba shah shkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por nga kwah ban ïasyllok ïa kawei na ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba lehse kiba bun ki nongkren ki la kren bha halor kane ka bynta, bad kata ka long shaphang u nong Samaria babha. Haba kren shaphang u nong Samaria, ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka dei shaphang ki kam leh isynei. Bad dei halor kata ka nongrim, kiba bun ki hospital ne ki seng trei mon sngewbha ki ai kyrteng ïa ki hospital ne ki seng trei mon sngewbha jong ki da ka Good Samaritan, lane ki nong Samaria babha. Bun na pdeng jong ngi, haba ngi kren shaphang u nong Samaria babha, ki jingmut jingpyrkhat ki phai sha ki kam leh isynei ne ki kam leh bha. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban ïatih kham jylliew ïa ka jingmut jong kane ka pharshi kaba U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u kren, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingim kaba bymjukut. Ha kane ka pharshi ka kren ïa ka jingpynkhreh ïa ka jingim kaba bymjukut da ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 25 haduh ba 37, ka ïathuh ba la don uwei u riewsaid uba la wan ha U Jisu bad u da kwah ban tynjuh bor ïa U Jisu bad ha kaba ïadei bad ka jingim kaba bymjukut. Da kaba u buh ïa ka jingkylli ïa U Jisu, u ong, "Ko Nonghikai, ngan leh aïu ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut?" Une u riewsaid, haba u leit ban kylli ïa U Jisu ïa kane ka jingkylli, u don ïa ka jingthmu ban pynpaw ba u kham stad ma u ban ïa U Jisu, uba dei tang u khun jong u mistri. Namar u dei u riewsaid uba la tip ïa ki aiñ jong ki Jiw, bad u pyrkhat ba U Jisu kum u khun jong u mistri um don jingtip ei ei. Dei halor kane ka bynta da ka jingsngewsarong u leit ban kylli ïa U Jisu ban ong, "Ko Nonghikai, ngan leh aïu ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut?" Lada ngi pule ïa kane ka bynta kaba sngewtynnat ka long, U Jisu u la jubab ïa une u riewsaid da kaba u pynphai pat da ka jingkylli. U ong, "La thoh aïu ha ka hukum? Me pule kumno?" Une u riewsaid, ban pynpaw ba u dei u briew ba la tip lut, u la jubab pynstet. Bad u la pule na ka kitab Deuteronomy bad kumjuh ïa kaba la thoh ha ka kitab Leviticus. Bad u pule, "Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïalade." Ha kata ka por U Jisu u ong, "Me la ïathuh ïa kaba dei, to leh ïa kine ba men ïoh im." Une u riewsaid um sngewhun ha ka jingim ka jong u namar u kwah ban pynksan ba u kham stad ban ïa U Jisu, u la kylli biang, "Uba kumno uta u paramarjan jong nga?" Kane ka jingkylli ka jong u riewsaid, shisien pyrkhat ka dei ka jingkylli kaba suk, ka dei ka jingkylli kaba jem ban jubab. Hynrei U Jisu u jubab ïa kane ka jingkylli ïa kaba une u riewsaid u pyrkhat ka dei kaba suk bad kaba jem, da kaba u wanrah ïa kawei ka pharshi, ka lynti jong ka jingma na Jerusalem sha Jerikho. Da kaba u ïathuh ba la don uwei u briew uba dei ban ïaid lynti na Jerusalem sha Jerikho. Bad ha kata ka jingïaid lynti u la mad ïa ka jingshah tuh, shah lute, shah shoh, shah pynmynsaw, bad la ih ding ktar ïa u harud surok ban thiah kum uba ïap. Haba kum kata ka por la dei ban wan ïaid u rangbah lyngdoh. Bad haba u rangbah lyngdoh u la ïohi ïa kane ka jingjia ïa une u briew, u la ïaid noh sharud jong kata, u la kiar noh na u ban ïarap. Hadien kata pat wan ïaid sa u Lebi. Bad haba u Lebi ruh u ïohi ïa kane ka jingjia, u la kiar noh ban ïaid sharud na kata. Khatduh uwei u rangbah uba dei u kynja Samaria u la dei ban ïaid lyngba kata ka lynti. Haba u ïohi ïa kine kiei kiei baroh, da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem kaba sngewsynei, kumta u la spaiñ ïa ka jingjngem snam jong u. U la ïalam sha ka ïing basa bad u la sumar ïa u. U Jisu u pynkut ïa kane ka pharshi da kaba u ong, "Une u dei u briew uba bha, u briew uba khraw, namar u don ka bor ban kheiñ duh ïa ka malade, ban pyrkhat lem ïa uta uba mad ha ka lanot." Haba nga puson ïa kane ka jingjia, nga pyrshang ban mutdur ba balei ba u rangbah lyngdoh bad u Lebi kim shym ïarap ïa uta uba hap ha ka lanot, ha ka lynti ha Jerikho. Shisien pyrkhat lah ban mutdur ba lehse ki ïa beh program sha jingïaseng, kumta ban ym slem ki jingïaseng, ki ïaid la ka ïaid noh. Ne lehse ki don ka rukom pyrkhat kumno kin ktah ïa ka met kaba mynsaw shuwa ba kin leit ban pyndep ïa ka niam ka rukom ka jong ki. Ne u Rangbah Lyngdoh bad u Levi kum ki nongïalam niam ki pyrkhat ba kam dei ka kamram ka jong ki ban ïalap, ban ïarap ïa kiba mad ha ka lanot. Namar ka kamram ka jong ki ka long ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Ha ka Baibl ym shym ïathuh balei ba u Rangbah Lyngdoh bad u Levi kim shym ïarap ïa une ba mad ha ka lanot. Nga la pyrshang ban mutdur, nga la pyrshang ban tih balei ba u Rangbah Lyngdoh bad u Levi kim shym ïarap ïa une ba mad ha ka lanot. Ka wan na ka jingmut jingpyrkhat jong nga, imat ba ki don ïa ka jingtieng. Balei ki don ïa ka jingtieng? Ha ka por ka jong u Jisu, ïa ka lynti hapoh Jerikho la tip kum ka lynti jong ka jingma. Ka long ka lynti kaba khlaiñ bha. Ki nongtuh, ki nonglute, bunsien ki ap thap ïa ki briew ban ïoh ban tuh ban lute. Kumta u Rangbah Lyngdoh bad u Levi, haba ki ïohi ïa une u briew uba shah shoh, ba thiah lyngktar ryngkat bad ka snam ha madan, ki pyrkhat bad mutdur ïoh ba kita ki nongtuh ki dang don hangta. Ne lehse ki pyrkhat ba utei uba thiah u shu leh mynleh ban ïoh tuh ban ïoh lute. Dei na kata ka daw ka jingkylli kaba wan ha ka jingmut jong ki ka long, lada ngin ïarap ïa utei u briew, lada ngan ïarap ïa utei u briew, kan jia aïu ïa ka jingim ka jong nga? Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba wan ha u Rangbah Lyngdoh bad u Levi, lada ngan ïarap ïa utei u briew, kan jia aïu ïa ka jingim ka jong nga? Kane kajuh ka jingpyrkhat kaba u Rangbah Lyngdoh bad u Levi ka dang ïai don ruh haduh kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. La ka long ki paid riewngeit Khristan ne ki nongïalam balang, wat haba ngi ïohi ïa kano kano kaba donkam kyrkieh ban ïarap, hynrei ka don ruh ka jingma kaba ngin ïarap. Ngi tieng ïalade, ngi don ka jingpyrkhat lada ngin ïarap kan jia aïu ïa ka jingim ka jong nga. Lada ngi ïohi ïa ka jingsniew ha ka imlang sahlang, ïa ka bamsap bampong, ïa ka thok ka shukor, ïa ka jingsynshar bymhok, ïa ka jingpynlong dew thala ïa ka kam synshar khadar, ngi ïohi ïa kine kine kiei baroh kiba sniew. Tang ba ngi don ïa ka jingpyrkhat kumba pyrkhat une u Rangbah Lyngdoh bad u Levi, lada ngin kren ei ei, lada ngin ong ei ei, kan jia aïu ïa ka jingim ka jong nga, kan jia aïu ïa ka kam kaba nga trei. Lada dei ki pastor, ïoh phi ki tieng ban kren ïa ka jingshisha namar ngi tieng ngi shah beh noh na ka kam pastor. Lada dei nongtrei balang ngi pyrkhat ïoh dei ngi jah burom lada ngi leh ïa kiei kiei baroh. Dei halor kine ki bynta ma ngi don ïa ka jingmut jingpyrkhat kum u Rangbah Lyngdoh bad u Levi, ba lada ngin leh ei ei kan jia aïu ïa ka jingim jong nga. Ngi don ka jingpyrkhat lada kiwei ki jia kaba sniew kam lei lei tang ba ngan lait im ma nga. U Rangbah Lyngdoh bad u Levi ki don ïa ba kum kata ka jingpyrkhat. Kam pher wat la dei ban ïap ruh tang ba ngin biang ma nga. Ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei kine ki sngi kiba mynta ruh, ngi ju don ïa kane ka jingpyrkhat kumba don une u Rangbah Lyngdoh bad u Levi. Bad kata ka long ka jingtieng ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ha kata ka por u Jisu u kren sa u shaphang u nong Samaria, ba u nong Samaria haba u ïohi ïa kine kiei kiei baroh ki jingjia, ka jingpyrkhat kaba nyngkong ka jong u ka pher bak bak bad u Rangbah Lyngdoh bad u Levi. Bad u kylli ha lade, lada ngam ïarap ïa utei u briew ba thiah lyngktar, kan jia aïu ïa ka jingim ka jong u? U klet ïa ka ma lade. U ba lada ngam ïarap ïa utei u briew, kan jia aïu ïa ka jingim ka jong u? Dei halor kata u buh ïa kane ka jingkylli, ba lada ngam ïarap ïa utei u briew kan jia aïu ïa ka jingim ka jong u? Ki khun ki jong U Blei, kane ka jingpyrkhat jong une u nong Samaria babha ka dei ban rung ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi ïohi kiba bun ki briew ki ngop ha ki jingsniew, ki ngop ha ki kam awria kiba pyrshah, kiba pynsngewsih ïa ka mon ka jong U Blei. Ka dei ka kamram ka jong nga bad phi, lada ngim don ka jingkitkhlieh kan jia aïu ïa ki, kin ïoh ne em ïa ka jingim kaba bymjukut? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi iwei pa iwei ki Khristan ngi donkam ban kylli ha lade. Lada ngim kren pyrshah ma ngi ïa ka dei ka bamsap, lada ngim kren pyrshah ma ngi ïa ka dei ka thok ka shukor, lada ngim kren pyrshah ïa ka jingshah ñion beiñ jong ki longïing baduk, lada ma ngi ngim kren pyrshah ïa ka jingshah knieh noh jong ka hok jong ki rangli ki jong ki, kan jia aïu ïa ka jingim jong ki? U Jisu haba kum kata ka por u kylli ïa u riewsaid, uno uba dei u paramarjan jong uta uba shah shoh ha ki nonglute? Une u riewsaid ïa kata ka por u ong, uta uba leh isynei keiñ. U Jisu namar kata u ong ha u, khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. Kane kajuh ka khubor ba u Jisu u kren ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kam dei tang da ka jingsmat leit jingïaseng. Kam dei tang ba ngin shu kut ha ka jingïakit ïa ki kam balang. Hynrei ngin im ka jingim katkum ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Namar kam myntoi ban leh riewblei lada ka dohnud ka pun ïa ka jingpyrkhat bymman. Kam myntoi ban shong ha ka jaka kyntang jong ka ïingmane lada ka mynsiem ka dap da ka bishni bad ka pihuiñ. Kam myntoi ban kyrhuh kum u sing ha ka jaka ïalap lada ngim nud ban kren ïa ka jingsniew kiba don ha ka imlang ka sahlang. Kam myntoi ban ai sha ka kam ka jong U Blei lada ngi dang tuh noh ïa ka hok jong ki rangli ki juki. Ban ïoh ïa ka bneng, ngi donkam ban don ïa ka jingngeit kaba skhem ban im ka jingim katkum ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong ban ïoh ïa ka bneng kam dei ban ngin long tang kum ki nongpyndep niam, pyndep rukom, ne ban long tang ki Khristan tang ka kyrteng. Myntoi ba ngin shu don kyrteng ha ka register balang lada ka kyrteng ka jong nga bad jong phi kam don ha ka kitab kaba khuid ka jong U Trai. Namar U Blei u kren shai lyngba kane ka pharshi, u ïeit, un bishar ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi lyngba ka jingim bad ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei kaba man la ka sngi. Ki khun ki jong U Blei, kane ka jingkylli kaba une u riewsaid u kylli, ko nonghikai, ngin leh kumno ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut? Kaba U Jisu u jubab lyngba kane ka pharshi. Ma nga bad ma phi ngi lah ban kylli, aïu ngin leh ïa ka jingim kaba jong ngi ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut? Ngan pynkynmaw ïa phi ba ma ngi kum ki Khristan ngi pynkhreh ïa ka jingim kaba bymjukut lyngba ka jingïaid lynti jong nga bad jong phi ha kane ka pyrthei. Lada ka jinglong Khristan ka jong nga bad jong phi kan shu kut noh tang ha ki saw kynroh, kam don dor ei ei. Ki briew ki pule ïa ka Baibl lyngba ka jingim ka jong nga bad jong phi kaba man la ka sngi. Hato ngi nud ne em ban long ki Khristan kiba shisha ban sakhi ïa U Trai hangno hangno ba ngi don? Ba ngin long ki Khristan kiba shisha, ym tang ki nongtip ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ki nongpractice ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei un bishar ïa ngi da ka jingïaid lynti ha ka jingim kaba man ka sngi. Ym ba u bishar ha ki jaka shong kaba shakhmat ne kaba shadien ngi shong ha ki ïingmane. Ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, ngi dei ban don ïa ka rukom pyrkhat kumba pyrkhat u nong Samaria babha, ba lada ngim leh ei ei, kan jia aïu ïa utai u briew? Ba ma ngi ruh kum ki Khristan ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, kam dei ba ngin ju hun ba ngin long Khristan tang ïalade, hynrei ngin peit kiwei ki don hapdeng ka ahor, lada ngim leh ei ei kan jia aïu ïa ka jingim jong ki? Kane ka khubor ba U Jisu u kren ïa ngi ka long, ban long ki Khristan kiba shisha, ngi dei ban long ki sakhi ki jong U Trai hangno hangno ba ngi don. Ngi dei ban ki briew kin pule ïa ka Baibl lyngba ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bad ba kiwei kin mad ïa ka jingpynim, kin mad lem ïa ka jingim kaba bymjukut, ba kin pdiang ïa ka jingaiei ka jong U Khrist lyngba ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor na ka bynta ka burom jong u. Amen.